Dreaming of becoming doctors? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ka Jingkem kinong yalam na sarkar Meghalaya bat kinong yalam ka sarkar Assam hadian ka jingmi Jingsiew huri hura hanong ba Shillong hapadeng bat hadian karali ar shaka ha ka khat khandai trik unailar ar ja ar punriu buat da ka Jingsiew pakhang kali mar kaliang hapadeng ki ar jilla karang ya chakmat ha koini dhara state guest house khanapara ha kanop hai singi ar pu ar trik unailar ar ja ar punriu ya ka kinho na Meghalaya la lam khmat do ba snyo bhalang dhar simbut mentri rangba bat na ka kinho na Assam pat Lami khmat daw Atul Bora, Menteri Bidai Khmi Ekatanat Border Protection and Development. Kat kum ki phang Ïakren bala proit dak laong ba, on sedang ye Jingkem da ka Jingkren plie naw Atul Bora, bat buat daw ba snyaw bahalang, bada ka mat etai halo ki jingja ha ka khat khandai trik unailar arja arpan riu. Nalor ka nia lapau ka mat etai halor ka jingsngan ba ka jingpan pai ki nong jongok kai na Assam, ki basa kut ha ki hotel, ki guest house bat kumjo ki basa hospital ha Meghalaya. Shushu laparu kamat Ïakren halor ki FIR ki Jingkem na ki jingja huri hurai kablaja ha Shillong kamat bansiyo by Lutksan ki try kali bat ki basha pen mansaw da ka sarkar Meghalaya bat ki sin jaman pinne ka shong suk shong shngai ha pedeng ki arjalla nalor ka ni laburu ba ka sarkar Meghalaya ka riban ai ka Lynti ka bashngai na Barak Valley sha Assam ki nong jongwa kai nalor ki kali na Meghalaya sha Assam bat ki mat ban te lakam ban omja shu kum kini ki jingja Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la Ïakren diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmantoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka Jingkem bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya